Te ngi ot, hap ban ot kumti. Te diap kyllain ïa une u ksai hangne ha. Kti. Kti. Mynta ngin khñiot beit da ka kti hangne. Thngan ruh la thngan ba jingshisha. Ngan mad ne pa shor mo, shisha mo beit namar nga tip ba ka bak nga dep mad pa. Te khublei phi baroh, mynta ka sngi ngin ïa bam noh da u, ngi dang ong ngi. Ngi ong la da u. Ngi ong Pashor. Pashor Pnar ngi shet bha bad u Shiang Dohsniang ei. Hynrei shane pat kaba kham long sha ngi ruh ngi khleh, hynrei shane ka jingkhleh ka shane pat ka kham pher kata ka rukom. Kaba ka da bang sha haduh katta tang la pyrshang arsien laisien. Te mynta ka sngi ruh ngan ong kumba pyni phi ha kano ka rukom ngi khleh, kumno ngi leh ne une Pashor. Runo deng ba kham heh ne kham rit ne ngi ong ngin ïa leh noh da ka video. Ding ba nang ha. Ngi bun pdeng jong phi phi tip. Hynrei la ka jong ka jong ka jong ka jong ka jingkhleh rukom khleh pat mo kata ka rukom. Peit kumba nga ong phi Pnar ngi shet bad ka. Shane ruh ngi shet hei tang ba. Bun kham bun pat ba ïa khleh. Bun sien ba ïa khleh. Te mynta ka sngi ngin pyni phi haduh katno ka bang kata ka rukom leh ka jong ngi. Kam long bha. Ani mih um ba jrut peit se. Ani nga sngew ba ki ong ma deng. Ki ong da dih ïa kane ka um. Ham pyni ïa phi kano ka rukom mih um ne long. Lada dih kane ka um. Kane ka um Pashor ne ka um Ladu nga lah ban ong. Ki ïarap ha ïa phi ha kata ka rukom ba ong ba ki don, kiba don maw kidney ei mo. Ka pakhuid ne phi ong na. Peit ne ka um. Ani jingbun um da phi. Peit. Osh. Hei. Khuid shuh mo. Peit mo ïoh ur nga te. Shuh ïoh ur peit. Kham sdang. Te une u tynrai. Ngin ïa piet noh. Kane ka snep. Kane ka snep ki shait ai bam siat, bam sniang ruh. Mo. Oh, khia ma pleng. Ani. Peit mynta ngin pyni ïa phi tang tu ba don. Ba don shapoh duh. Ha. Ani jingbun um da deng da khem um tang nani la ïoh ban dih ka um. Mo. Ta khlong da bi pynsleh ne tai ba pam em ta ta. Ha. Ta dak um. To ne. Ha mo. Hano ni. Ni dang rit ong. Ki khlong kliu, eh. Kliu beit, ha. Ki tapa dah din tang kita nya ngi wan. Di um. Dap ni di um. Ani, hapdeng. Kumne kein phi khlong. Khlong ba pam ni. Te, te la mih um peit. Ang. Ang tira la lam. Ini ang tira pa. To shu to waya. Ïoh nga kum pam dei. Kria waya. Te mynta ngan pyn noh ïa kine ki snep baroh. Mo. Kti ruh ba khuid seh ruh kata. Kat kane pat long ruh mo. Peit kat kane. Shisien. Kham long mo. Ka la long da bam da khleh kane ruh tang ba da dei ba shet te. La shet bha kane. Tang ba khleh pat te. Peit ka mih um ma kane. Mih um ruh ra. Peit ka um. Saw sop tem khuid shuh. Bang um pynshor. Ani jingbang um. Phi kwah man, peit ne. Te mynta hangne ngi la ïoh lai tylli hangne kumba phi ïohi. No way une u Ladaw ngi ïoh lai tylli te mynta ngin leh kumno ngin khleh noh te to ngin ïa peit shakhmat bad kaei kaei ngin khleh ban bam. Ngan kumba nga ong ïa phi u la long kum u favorite jong nga mynta te to ngin ïaid shakhmat ka long kumno ka video te. Ngan ot noh ïa kane ka Ladaw mo. Te ngan pynei ïa phi sha kumno ban ot ïa kane. To pynei. Ngi hap namar ka mih ksai. Ban ot kumti. Te diap kyllain ïa une u ksai hangne ha. Kti. Kti. Kumti. Kyllain ïa. Nga sien. Namar wit te da bam don ban u ksai. Te kyllain ïa kumti. Nga sien ngam nang ot ruh mo. Ta kein. Nga ot lang beit bad ksai beit. Da batai bad nga ruh ngeit. U Ladaw ngi la dep ot, ngin sa pyni ïa phi kumno ban khleh ruh. Hynrei kaba mynta hi nga pyrkhat bad kaei ngin bam. Ka wan ha jingmut jingpyrkhat jong ngi bad u ktung. Une u ktung shira hangne kumba phi hangne nga la dep pdem um hangne. Te teng teng hap sait ar sien lai sien ba shu palat tang kyndit une u ktung. Bad hangne nga la dep ot lut ïa kine ki jingber baroh hangne kiba nga lah ban ong. U piat hangne, une u piat, pyrshang beit ban wan rit mo nga pat te kane ka tari ka la lun kam nep shuh. Te leh kumno hi mo. Nep shuh re te ka daw ka piat ruh ka heh ym lei lei, soh myngken saw, soh saw, u rsun kyndit, u sying kyndit. Bad hangne kumba phi, kum phniang ruh, ani la kham bun mane, la bun. Ni wow. Ka jingkhlaiñ ne ka ding ka long. Ka jaiñ, ka jaiñ um don ba deng ne. Sting tyrkhong ban ïa piat jai. Mo. Ai rsun to, ai lang sying piat to, bad sum ken saw. Khleh lang beit to sdih beit to, namar ngam dei u cook ba shisha hynrei man ba shet nga te nga shet de rukom ba da bang. Mo ne phi ong na. Pynheh na. Dere. Oh. Hap ma dih shuwa shaphang to i to soh saw mynta ai ktung. Hap theh te kum khyndiat ruh ani. Ai syndon soh ktung. Jai. To. Hadien jong ktung ngan theh um deng khyndiat tang ba shuwa kata ngan ai shuwa da ka mluh na. Khyndiat kham tip top. Te nga la dep ot ïa une u ladu te mynta ngan pynpra shuwa ïa une da ka klat kumne da ngi khñiot da ka ktei ruh ym ti long he namar kham slem ban kham kloi te ngan pynriat da kane ka klat. Tung ka klat te. Leh pynriat ne. Te mynta ngan ai noh soh myken ruh u piat ruh u nei. Nei lieh. Une u nei lieh ne ba la dep dung lypa. Nga lyngngoh kumno ïa ong nei lieh ïa une haba la peit ba ïong he mo. Ïa ka nei lieh ka nei na katto hi man la na ïong ba tu ïong ñiaw. Te nai sa tang bad ka mluh. Nei ïoh nei lieh piat sumken bad ka mluh. Khleh ka bang na shngiam ma bang ni ka. Por ba mengkong. Te mynta ngin khñiot beit da ka ktei ne. Por ba mengkong pat bang re. Mynta te la bang. Sien la sien ni bang. Mynta te lang. Shu bud da dei ba mih bun um hania kane ka ïu ki dei khiam noh shuwa ïa ka um. Tang ba hania ym da mih um bun than re ne la dei. Te khiam khiam re ka um. Da khiam da mih um ïoh ba dei. Em namar ngi khiam khleh than shu bud hania da khyndiat. Ba ngi khleh tang khyndiat ta ka daw um da. Mih um than re, da ot shu bun te ka um ruh kham mih bun. Te sngew bang ne man ïa bam ka sngi te. Tip top. Ngi shane da khawai ïing ïathoh nyen ro em ïing ïathoh te kam ïuh de. Tang ba don shane. Khamtam ha ïing hi hei mo da don jingkhawai nyen kumti ro. Ïa khlieh beit ne. Ngi ai bam ïa ne. Ki long pher ha te, ki briew kmen ha da ïoh bam ïa ne. Ne te bad muli khlieh mo. Muli lei te mo man pynduh de ïa briew ne, ïathoh ne, kyrteng khun ne, bam tis khlung kumti mo ba. Dei ban ïoh beit ban khlieh beit. Te mynta u la long ne. Mad noh phei. Ready. Te ngin pyllait noh ïa u mynta. Kata kaba shet ka ktung la i. Ktung la i. Jan hi. Te hadien jong ka jingtrei shitom long mynta ngin ïa bam noh hato ka bang ne em. Mo, te une u pashor ka ja bad tyrso hangne la don. Te buh shuh une u pashor hangne buh kham bun namar sngem ha nga la mad naduh mynne nga mad shi mad kai mo. Te bad kawei ruh shim sngewdon hangne sha moit deng ban bam. Ïa phei. Bad kane kawei ka ktung hangne kaba nga la shet tyrkhong ba la shet bang ba nga la ban ong. Hynrei ka kham bun mluh khyndiat wat la kata ruh ka bang pat te haba bang da long. Ïa kata ka mluh ngin pyrkhat lei u sdi da ka um ruh. Te to deng duwai noh phi ngin ïa bam noh. Thngan ruh la thngan ba jingshisha. Ngan mad ne pashor mo shisha moit beit namar nga tip ba ka bang nga dep mad lypa. Jinglong sngem ka jingbang. Sia dok sa pyrshang. Pynïam mo. Lada phim ïoh. Ngan jam lada basu. Ïa, sini don dei ba ka jaka ni aja. Dei kum sa sor pat. Bun te nong dei. Dei ba sa sor hap ban thied. Kiba don. Nongkyndong te ka don beit hi ha man ka ïing. Pang ha ni. Te ka video ruh ka dei tang katne, sa pyrshang ma phi mo. Te lada dei ka sien nyngkong ïa phi ba peit sa subscribe lada phi kwah ban ïohi shibun ki jingshet ha kane ka channel. Ri Bah Phyrnai, subscribe mynta mynta, lada ym subscribe te ngan ïam na te. Te tang tai. Ïam nga.